Ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng. Sakat nuken ini empuni. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kini ke kelam. Kublai pi barok ki paiba ki bapai ekanega program jongi hakanega por kanega program i wanra khnang shapi naga bentar banyo kejing pensai halor Tika COVID kat kendai hangne ngidon armut ki specialist ki ban pensai halor kane ngidon ni Dr. DL Savian ibadai i medical specialist jongka civil hospital nongpo kumjuru ngidon ni Dr. AJS Imli i surveillance officer DMNHO Bhoi district kumbangi i baune vaksin pilapan mi tang hapo sistem te kumno doktor habide une vaksin pilak ban mi ya une vaksin tang hapo sistem nomor bayi ki dawai lane kita ki dawai yada ki injection yada kasimpor ki post nem ban mi ya une dawai akabai dei ba kani ka jingpang COVID-19 kumbangi i hi mentala jan arsnem ni la ya ling ba kani ka jingpang but kani ka jingpang kamja tang ha kari India ka jongi region baro kiri jong ka perthei kila shakta jur ha kani ka jingpang but na kani ka daw hi kiri baro ka perthei ki yele ban trading card ban wat ya ka kumnu bangila ban yele persya ban te la kam kani ka jingpang but kumbangi tip hi ketika hi kani ka way na kita ki jubab ki bala ban te la kam ya kani ka jingpang kata ka jingyada yang ni kani ka jingpang ti kadan kajing ya trailang hi keleng salak kaperthei kita ki reustat ki doktor ki scientist kia mirjing mot lang kia ai lang ya kata ka buat ke bakila don ya ka ek ke bakila lab hagi por hagi snam ki ba menshwa ta ki jingwat bania ki research ki jongki kia mirjing mot lang kia ai lang chaki way pat ki bala le ka di ka study la ni ka research but da ka jing ya trailang ka jongki kata kalong ka way ka benta ka balaban penuan ya kani ka tika ha ka por ka babiang nama ba ka de atat ka por ka pandemic na ka daw ki haban trei bat miet bat sngi khlam da shong thaj mo la da kam de kani ka khlam kim kam na don e kata ka jing trei stat ban do thia do dam ha ka be de ba ki start science kata ka way ka ba ar ka long ba nama kadika khlam hi ka khata ka perthei bro ka way ni i hi bon ki ri jong ka perthei kila baiting ka mo kila sponsor ya kita ki experiment ki ba pher but da ka jing bon ka ni ka sponsorship na ki ri ki ba pher ki association ki organization ki ba pher ka don kata ka jing la ban pentelon state ya ka jing snai ka dika tika ka way pa ka daw ka long ba habangi snai hi ngi penmi ka nu ka dawai lani ka tika ka ngidon kam ya kini ki volunteers ki ban wan shakmat mo ki ban man sngub ha ban wan ban ayla di ban sha test ya ka tu ka dawai haki ti ha ka bai dei bat kani ka tika da mata ka COVID-19 ni shamba ka jingwan ki brio shakmat ban volunteer mo ban IT la di ban sha test ban yo ekani ka tika kilong ki babun ha bai nu jor bat ki dawai ki ba menchwa la ni ki tika ki ba menchwa watang hari India jongi ru ki bawan ban volunteer na ka benta ka ni ka Covishield ki la palat ya kan 20,000 ki bangim kham juyo sngo ti pat ru ya kan ni ka tika hi khlam la ya ki nu kita ki trials mo habangi snai ka nu ka dawai ni snai ka nu ka tika ni du ya ba kita ki benta ki ba pher ningkong ki test sha ki merat ki kata ka pre clinical trial tilada kam jai kampen sniu kampen penyap ki merat temut ki laban persyang pat ban le sah ki le eksperimen sah ki brio ti kata ka phase 1 trial ki le sah ki brio kumba shipho ar phongut ti ki test ki lada ka tu ka vaksin kam pen sniu la ni kam pen shitom ya ki la ni bat ki pet ru ka penmi dia mi kita ki sipai snam ha ka met ka jongki tilada ka kiyo eta ka result ka ba kimi kita ki sipai snam ha da ki test ki bala awan ban eksperimen bat ru kini kita jing kta ya ka met ka jongki limba ka vaksin ki lang baduna ba nang ta ki eksperimen pat sa ka group ka ba khambun ki ong kata ka phase 2 trial mo hang ta da ki hajar ngut ki brio
like the ki spark ki hajar ngot ki brio ki laban volunteer ki shem ye ki but ki test ha kita tila da kata ka test ru ka pass ha ki mo kalong shingan ka vaccine ki dun ha ba ki side effects but kata ka vaccine ka trikam ha ka penmi ye kita ki antibody sani ki sipai snam sibun temut ki let sa ka stage ka bakham hadrong ki bakhot kata ka phase 3 trial but hang ni da ki po hajar ngot ki brio ki test but hang ni ngila da la po ya ka phase 3 ngila so thu ba da kala pass ya ka phase 3 temut ka ni ka vaccine kalong shingan ban roll out ban ai ki pat ba ki babun ti ha ka bai dei hi bat ka covid vaccine hi kamtam kani ka Covishield ka ba la ai hapo ka state ka jongi kani ka la pass lot ya ka duduk ka phase 1 phase 2 phase 3 trials but nakata ka daw ka sarkar kala approve ban penan kami kani ka vaccine ha ka kani ka state ka jongi ki babon ni ki nong song snong ki don ba sapting ban ai Tika kalong bagi ang tang su ai Tika kandan ka jingkta ya kamet jongki buat ngapwa ina kadang jong pi doktor man pensai hato kadan em ke jing sisa ba ka kadan jingkta aba ai Tika lada kadan jingkta aba ai Tika hadu katno kadan jingkta kita ki jing shitom ko bengi khot ki side effects hadin ba ai Tika bun sin hi ki dei ki ba mulumala bat ki bengi I habun ki beriu ki ba yo Tika kan te kini ki la ban long ha ko kom jong ka jing shit ka jing thamet tha phat ka jing kunroi pri jing tha khli ne ka jing so khriat bat ru haka kila dan ki beriu ki bala ban pang ha to ka jaka inject kila ban pang ne kala ban saw kala ban at ka to jaka inject te kini ngi I habun ki beriu ki ba yo Tika hi te bat khendiat kilong kini ki ba ki bala kham long serious ni la ban ong kilong ki banyar bha bat ki bangi itang ha ki khendiat ngot ki brio bat kata ru ha ki brio ki bala judan ka history mot ki bala jiyo kom kitu ki allergic reaction ha ka por be ki yo yununu vaccine hashwa ka ni ti ka dei na mar kata ka daw ba ha kini ki jaka ai Tika ki pha ban up ye phi lai pho minute hadin bla ai Tika na mar ki kwa ban pet yo let's say phi don kom kini ki reaction ki bangi khot ki allergic reaction ha ka ba fila ban snow dat ka met snow pear smoking bayong ne pi snow kom ban kulon ne khnang be kin la ban pet ki la ban ai jing smart kloi hendrei kini ki kilong ki banyar bha bat ki bangim ju kham shem hiru Kidon ki breo ki ba ong ba ki stom chur bha hadin ba lai tep ban ai yau mil Tika hato kamdan chingma mo ya ki tu ki da priang ha ka be dei ba ka jing embryo hi kom bang la batai mene ya u vaccine ne utika amshim la pelat kum tu kan klem da ken lut ikita baro khot ki bala ban bu jing ma ya ka jing embryo ne ki bala ban bu jing ma ka jing ko jing khia jong pat ba te ha ka be dei pat kata ka ba ki ong ba ngi shitam jur hadin pe yo ekatika nga thrai ki don ki committee ha ka to ka ha ka po jong ka to ka center ki ban pet shai ba ka to ka jing shitam jur ka dei namar jong utika ne ka dei na ka mar jong kiwe pat ki daw ban kwa ban kli kan ni ka we ka Jingkylli na phi long na em ban ai Tika ki long kemi ka dang armet bat ki long kemi ka dang ai boin hot ha ka be dei bat ki long kemi ki ba armet dang shen hi ginang yo kata ka jing menjur na ka sarkar India dang mentau ban Julai hi ba ya ki ba armet la ban ai ka ni ka Tika jing da ha ka nu ka banai jong ka jing armet ka jong ki ka daw ka long ba ngila shem ba kibun ki long kemi ki ba armet la da ki yo ka ni ka jing pang covid-19 ki du no ela ka jing em ba ki yo ki jing ta ki jing pen sitom ta ki complications ki ba pher ti ka daw ka long ba la da armet hi ka bor ya da ka telot ti la da ki yo ka nu ka jing pang ru kin sitom jur ti nakata ka daw hadin ba ka sarkar kalai ba kini ki experiment kini ki test ki ba la adap le ha ki ba armet ki long ki pen ba kani ka Tika ka long shingan ti kala how ni ubnai Julai hi kala ai kata ka approval la ban ai ya ki long kemi ki ba armet ti bat ka ba ar ya ki long kemi ki badang ai boin khlong kani tina do ubnai me hi ka sarkar India kala ai kata ka approval but hadin ba ka syam ba kini ka kamdan e ka jingta ya ka kemi ni ya khlong ling ba kita ki experiment ki test ki bla dab le but ru ka e ka ba ki syam kalong ba kitu ki long kemi ki ba ai boin la da kila yo Tika
ki ai ka jing yada om tang yala dia henrei ye ikon ru kitu ki sipai snam ki balashna ha ka met ka jongki ha ka snam ka jongki ki le rung se ikhlung jongki ru lingba ka dot jong ki me ti iti khlung ila ayo ka jing yada lingba ka kemi ti kata kalong kata ka jingyo jing mentoi ka ba arsha lada kalong kemi ka ba ai bun ka shim ya ka nika ka tika bun ke papat ai kata ka fiction ka dau ba yo suo komne kamtai balong penting ko ba kini ke kham tam o kan lo ka ke lo ke ong ba la da ki ai fiction ke ne ong ba kamyo khun su kamot ba ting ba myo khun su kamot liki no te komne kamtai ki kren alor ki dang ting ni ki ko po ko chi te alor kata soba ke doktor ka patsela Hakabede ba vaksin hi la bon kini ki khubor ham saya ki bai ong shphang kani ka jinglong lingki hindai kat kum ki jingpule bat ki jinglap lingba ki tu ki pre ki pela ayo hi vaksin la ba amdan shisha kum kata kan ti kani ka khubor ban ong shphang ka jinglong lingki kala don hi ba ki ki vaksin ru kum bangi lai i ha kini ki snam but kibriu kinyat ekine ke hindai ngi kwa ban pensut ho eki ba kamdan shisha kum kata ka ban ong ban long lingki ling ba uni u covid vaccine kum bangi le i ki vaccine ru ki ba ngila ju yo berbo na do ha ki por bangi dang ren babale hadu menta yi khna bat ya ki klung khna ki ba hapo ka khatras nem ompat la ban aya kani ka tika ha ka we dei bat ka ri india ka jongi hadu menta hi ubanai julai kumni bangi akran kampat dan ka jing minjur lingba ka sarkar India ban sedang ai yakni ka vaksin syaki ki khna ki ba hapo ka khat prasnem namar ba ki jing wat banya ki dang ya chakmat kita ki eksperimen kumbala ong khmat mene ki dang ya chakmat ha ka badai ban artili ki vaksin ka wei ka co-vaccine bat ka wei ka vaksin jong ka Zydus Cadila Tikini kidang ya chakmat but inge scam shaban kut unius nem ke sarkar India kan wan chakmat but ki vaksin na kabenta ki bakhat pras nem shapo henrei ha ki we kiri kum hari USA ha Israel ha England ha Germany ha Italy ha Singapore ha Philippines kilas dang ban ay ki ba khat ars nem shadrong Aduh kat no ngin syaset patok haune virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban syembet ya ka. Aya ketika covid kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena ke khalam. kumno pat ngin la banya da ki klung khna banla banya da na uni u knyang jingpang covid ne hakabede mentahi ngi iba wat ki khna ru ki bon ki bala syak ta jur hakadi ka jingpang covid-19 habaya nu jor bat ka benta ka ba mention snem ka phase 1 ki duna ba ki khna ki ba syak ta ka jingpang re hakani ka phase ka ba ar ngi shamba ki dan ki bala du no lo ka jing em ka jongki ki ba khat plus nem support ti kani ka penlong yangi ba ngin perkhat kumno ban yele ban penyo wot ya ka Tika ka baningkong baka sarkar ka jongi hi ka jongkari India jongi ka lai le kat bala ban pen stat ban tre shitam ban penyo ya kata ka vaksin ba nginang ya khmi lenti ya kata ti ka baar ka long ba kumbangi tip ki khna hi khamtam ki ba aslam shapo bandeng ka mas ru kimlong ti kalong ka ba ban ai jingya da yaki ti kum ki kimi ki pa hi ngi haban shimkhia ban pet ba ki khun ki ti ki jongi kinda mi than chaba ban ya khle ban ya le ka be ki khna hasurok namar ba yim tip le si dan na pleng jongi ki ba long kita ki bara ka jingpang ti badru ha po yeng ngi haban hikai yaki bakin da sat bhai ki ti la da ki lawan ba la ni baki mo kinda kin lari ki kena bala kham he kin deng ma se ki mi shabar but kawe
kabam ki haban pikir bha namar ba kabor ya da jongi ru la ban pen klan da kaba ngi bam ki ba kwat ki ba ki jembam ki ba kwat ba khia bat ru bat ka exercise ka long ka ba kongsan ka benta kin da khi kin da ksa namar ba ngi la ila kat nu benai benta ki la shushong hayeng ti la da kim khi kim ksar tumut ki la ban kta ka kwat ka khia ka jongki ki la ban sengat la ni kum ba ki ong kata ka obesity ka jing sengat pang ti la da ki kina ki don ni kata ko obesity ki la ru ban kloi ban yo ka ni ka jing pang la ni ban chitom la da ki yo ka ni ka jing pang covid-19 ti kata hi ka wei ka long ba ngi ha ban hi kai ki khun ki jongi bakin but bhai ki ni ki kendon jong covid appropriate behavior mo ban like ka ni ka jing pang ka wei ban bam ba kwat ba khia ban le ki exercise bat ka kubor ka ba kong san tam ha ka ni ka por ka long ye ki kimi ki pa namar ba la ki kimi ki pa hi ki la yo ka ni ka jing ya da leng ba ka ni ka tika mo temot kin long ma ki hi ki ba la da kimi ki li tre le ta ru kin wan ra eu tu knyang jing pang she ki khon mo kata ka chance ba kin spread ye ki khon ru kan duna ti ya menta hi kat ba ki khon jing ki pat la ban yo ka ni ka tika ka kerpat ba baro ki kimi ki pa kin sim khia ban yo ka ni ka jing ya da ka ban long ka jing ya da kala ya ki khon ki jong ki palei bahaban tas tadadan bayung kli malaru bat ki kita kishin basisha jong covid-19 Tika jingpang COVID-19 hi habon ki brio ka penpau ling ba ka jing biong kli pun sin. Tika jing biong kli ka datang ka jing penpau jong ka jingpang ka basyapo. Ka jing biong kli ngila judon hi mensyua ha ki por ba ngim padi ia ka ni ka COVID-19 ru. Tina kata ka daw ngila ban perkhat ba letse kala ban de ne ki wei pat ki khanyang jingpang. Tik tang ladangi test ngila ban tip syai ba ka de ka COVID-19. Bat sakawai ru kalong ba kini ki por ka COVID-19 kala jur sha palat ngi ia kani ka jingpang haman la ki kendong kan shrat ti ngimla ban ignore ya kani ka jingpang ladangi don kinu ki jingpang kini ki jingsngo biong kli kini ki symptom ki bangi jio men shwaru ndai ngi de ban bo hakmat do e kani ka COVID-19 bat ngi haban let test nang bangin pinsisha ba ka de kani ka jingpang tiba kani ka jingkylli bangan bo hakmat jong ki kalong ke ikata ka herd immunity ka ba kani ketika kawan lang. Bon nangi ngilaya sngo bahaya kata katien herd immunity kumban pensyai ha ka katien khasi ha bangi ong herd immunity kamot ka jingeda kelum ka bawan lingba kitu ki brio ki bala don ni kita ki sipai snam le ni ki antibodies ha ka met ka jongki ti kumno nginyo e kini ki antibodies ka wei ka longda ka ba ngiyo ya kanika tika mo da ka ba ngiyo ka tika kamet ka jongi ka sapenmi ya kita ki antibodies ni ki sipai snam ki bania da yangi na ka jing shalin shop how new yang jing pang bat ka ka wei ka liang ki pendunaru ya ka jing penya bet jong tu brio bla yo tika sha ki wei pat ti ka ba ar ka ba ngila ban yo ya ki sipai snam ha ka met ka jongi ka long da ka ba yo ya ka ni ka jing pang tang ba ladangi ngi thau ba ka khamla bangi yo ka tika ka bangi yo kita ki jing ta ki side effects ki ba melumala jing sa med jing thamet bania ki bangi yo antibodies ling ba ka bangi sitom ka bala ban penpoi yangi sha hospital sha ICU la ni pen sitom jor yangi ti da ka bangi yo ya kita ki antibodies ha ka met ka jongi ni ken ba kata ka jing da kulum kan sawan la da kawan kata ka jing da kulum temu uniu khnyang jing pang unsa duna no unsa jaru mo hadin ti la da ya mentahi ki start sayen ki ong ba la da kata ka jing da kulum temu palat na ka prapo persen na ki brio baro ki la yo ya ka ni ka jing da ling ba ka tika kamot ba ka jing ya bit na uwe ubrio kan saduna na malada bun ki bala don lupa kita ki antibodies hakamet ke jongki wat la lada utu khnyang jingpang dan hakal eru kan kata ka jing yabet mo kan duna na marba ki bun ki bala yo ya kata ka ketika mo ti katahi ka we ka benta ka ba ladangi kwa bangin poino sya ka bakut jong ni ka khlam ngi hap ban wan syakmat ban yo ya kan ka jingyada kanang babun ngingin don no kita ki sipai snam ki ban ya le persya ya uniu virus ngadon kene ki jingkylli doktor yepi ki babun ki pajba ki wan ban kli badon ki bala ai ya ka vaksin arsen henrei une uknyang jingpang udang ya bit yaki
Ni kuat ban yo jing sai doktor. Ningkong ngi haban so thu ketika katrikam kumno. Ketika hi kakam kajoka kalong ban ya da ya ubriu na ka jingpang. Shwa pun yo ka jingpang ketika kal apen krek lupa ya kita kisipai snam ha ka met ka jong u. Tila da utu ubriu uya kendo la ni u sha expose ha utu knyang jingpang. Utu knyang jingpang la da urung ha ka met ka jong uru. Unum la ban karoi mo unum la ban roi ha ka met ka jong u na ma kila don lupa kisipai snam ki bami na ka daw jong ketika. Ti utu ubriu ka baningkong wat lau tu knyang jingpang ula ban rung ha u henrei unum la ban pensitam jur ya u namar ban pensitam jur gidan kam bun kita ki virus ha kamet ke jong ubri henrei lada la ban kharoi tumu unum bun un chuyap no hi ti kata ka we ka penduna ya ka jing sitam jur bat lada utu ubri sitam jur tumu unum poi hospital unum poi ICU mo bat unum poi du ka thmir ka jing yap ru ti ha ba pe hi ya ki statistics kumbangi ki babun na ki bayap palat ya ka khnai 4% ki bayap na ka jingpang covid kidai ki bampat yo tika ki bampat yo ek ni ka tika ti kidan kat tu kat ni na ki let's say kumbasan % ki ba ki yo tang ka dos ka baningkong tumut kata ru lada yo tang si dos kata ka jing da ka bapura ka paddan haki ti lada ujur tu knyang ha ka met ka jong ki khamtam ki bala don lupa ya kita ki comorbid condition ki diabetes ki pang cancer ni ki jingpang kidney tumut ka bore da jong ki kam da khlan e hadu kata but kidang yo tang ka dos ka baningkong tumut tu ubri ru ula ban sha tre ju bor how tu virus ti bat ngi syam ru kini ki bala yo fully vaccinated ki bala yo bro arteli ki dos ki duna ha ki bakhlat mo ha ka district ri Bhoi ka jongi na baro ki bakhlat ngi adon kumba ngi adon nyo pho saungut benta tang iwe iba khlat iba la long ba ayo baro artli kidos itaru kajing khlat ka jong i nama ba kajing stom ka jong i idan kajing pang cancer tebot kadau hi ba kini ki bala yo full vaccination ki khlat kalong ba kata kajing stom jong ki kajing yap ka jong ki kam dei no covid henry ka dei na ka we ba kadau ka ba khamjur ka ba penlong ya ki ya ka bormet ka jong ki ba ka nomla ban kerda persya ya niu kanyang jingpang Tio sneo mona ham samia ki ong ba lada ayo no vaksin arsnem la snem bru la ban khala te kata kalau Jingkylli na kaleng junga te hen hoi na kaleng junga ngala dep ban ai mo vaksin ya lade te henre ngakwa apa na kaleng junga ong presiden ngakwa ro ban kali na ka benta na phi ki doktor mo hato ka dei sisa ti kumbang ala ong mene ketika hi shwa begin pelat ba kila ada check bah kila ada test bah ba kam dei ban kta jur ya ka kot ka khia ne kanum dei ban poi hadu utau put ba kin yap ki bren rei te kanum dan jing mentoi eru em hiru e ketika ban ai te kum kita ki dei ki bampat lab kat kum ki jing pule kat kum ki expert kat kum ki jing smooth ho science ten ring di ban smooth ho pat ba ka jingma lingba ka jing yo covid ka khambun bun sha banya ka bani kini ki ngila ban khot ki risk ne ki jingma ki bamalu mala na ka jing yo vaccine tengi hab ban long ki ba start bangin ngin jet kan ngala job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay katika covid dai kanong yi khun prasha kane ka khlam te hang de por ngom bu Jingkylli ba ke ik jidon kam ba ngin dang ki mas hadir mali ai vaccine ha ka be dei bat ka jing phong mas ka advice ka long hi ka kat bangim pat poi sya kata ka herd immunity kata ka jing ya da kelum ka palat ya ka 30% ngindang hab hi ban buat ya kini ki jing deng ma se kini ki jing buat renti ki jongi ban sat bha ki ti ban sanitize ki ti jingi leng ba kini ki alcohol based sanitizer kini ki jing ya lang yem la ban ya lang pat ba
namar ba kumbangi tep hi lada kidang buan ki brio ki ba pat vaccinate temat ki buan ki pat don ki kita ki sipai snam hakamet ke jongki ti lada ki ya ki yang ki la ban kit yau tu virus hakamet ke jongki le se hakal air udon ti lada kini ki bela ada vaccinate mo ki poi hak tu ka jakala de ki ya kendo ya ki utu khnyang undang la hi ban rung hak khmut ke sentur ke jongki bat ula ban ne antu khmut sentur jongki tang ba wala urung ha tu ka khmut ke sentur jongki utu khnyang unnum la pat ban kharoi hakamet jong tu ki bela yo vaccination ti unum pensitom lani penjenjar ki henry unsudan ha tu hakmot ti le si itu ibrio imdeng mas da ila yo vaccination ikum senria ti utu virus ubasne aka khmot lani aka sentur ka umbia ka jong I ula ban siet sabar ti kibun kibrio ki bampat yo tika ti le si kitu kide ki balak ban sitom jur la ki kumring men sim ya ka tu kale air ba utu ubri ula penmi sabar kitu ki la ban yo pang nga kwa ya kaban keli ya kene ke Jingkylli ka bangi juyo ana ki pat ba kata kalong ba balai bangi don kam ban don chpongun ban yo ya kene ka injection namar teng teng ke don kapor ke bakilet bangi don tangsan rungun ban ngimla ban ai injection te khnang bakan sup yingi bangin tip ya ka daw ing kwa ba pin shai halor jong kene ke jing don kam chpongun ban yo ai ya kene ke Tika hakabe dei bat kani ka vaccine ka Covishield ka ba ai hastit jangi way ubilar udan shipotili ki dos ti iwe dos sementa way ubrio ti lada ni ple ya utu ubilar ni haban ni laban pendan kami utang hapo kasau kenta palat ya kasau kenta katuka vaksin kanam tri kam sure ti lada wantang iwe ibrio hakatuka jaka ba ai Tika lada ni ple no ya utu ubilar ngin ai tang ya itu iwe ibrio khandai tili ki dos kila le no mo la dam dan chuba wan hapo kasau kenta ti kumbang itep om tang ha ri jongi ha kiwe ki ri ru ha India fi i bun ki state ki ba bun ki vaccination centers kila khang dam namar baduna vaccine ti krang ban penduna ya ka jing pen le no ya ka vaccine ya mentahi ni abai hadu bandala dap kum shpongut khnang ngin la ban ple ka vaccine banum pen serwa la ni pen le no ya ka vaccine ka ba kodor nga kwa pan kali ke Jingkylli hakmat jopi kata kalong ke jinga per uni Tika ni covid vaccine na kiwi pat ki vaccine ki bai jo ai komu tetanus dan hepatitis baki mjo kini ki doi inject doi bagi cara so kum kita ki jinga per ki jong ni vaccine bak kita kiwi pat vaccine hakabede bak ki Tika hi ka kamram ka jonghi ka long ban kersiu thia ka met ka jonghi bat ban penmi ya kita ki shipai snam kita ki antibodies ti ladang ya keren ya ka tetanus ka Tika ningi keren ya keren sepang ka tu ka anti rabies vaccine ka bangi ai ki ba like so niki ki vaccine ru ka kamram ka jong ki hi ka long ban penmi ya ki shipai snam ti kumju ru ka ni ka Covishield la ni ka vaccine persha ya COVID-19 ka ni ru ka kam jong ka long hi ban ki thia ya ka met ka jong ya ka ta ka immune system ka bor ya da ban penmi ya ki ni ki shipai snam ti ka trikam kumju hi ngim de ban snow pher kalong hikum ki vaccine ki bangila ju ay ki khon ne ngila ju yo ela de ya ki bri ki badang don haga jingsha sumar bat ki badang habdi ka dawai kila ban ayo ne u vaccine ne Tika covid-19 buan ki bri hingi su tho ki dai ki badan lupa ki jingpang nei kum ki ne ki diabetes ki jingpang blood pressure ne ka jingpang kiring ndai mdan kono ru ka jing batai ne ka jing batha ba ong ba kimla ban yo uni vaccine ti kini pa ro kila ban yo uni vaccine Henry kila bandon pada ki bapang kini ki jingpang mat ne kitu ki jat jingpang ki ba ki pedon kami ki dawai ki ba compare ne ki ba kata ki immune system te ha kani ha ka bakum kata ka kepan kinong pang ki ha bania consult lang ban iti doctor iba pe ki ken khang bakin kin dup la ban patai yau tu dawai in pensange no shwane la bandi ha ka por ba phio ya ka Tika rei ha ka liang ban ong banum yo e ka Tika ling tang na ka daw chang kini ki jingpang kampat don kum kata ka aka atau kibru ki belajam na kana ka jingpang covid-19 kinang long kumju hi ka bornet ne kila compare naki jinglum jingtip jingi ngilai I ba ki don hi ka to ka ne ki bala ashtam jo no covid hadin ba kila jam ru hadin bi kila ami no hospital kadang don hi ka jing shitam ha ka baring men sim ne
ki tor jong ki komban shuong no kimla ban function ne kimla ban trekam kumba ki ju trekam shwa hashwa bekin yo covid ti kani kham slam hi ha ki tu ki jat briu but kalong ka ike ka ba penstom ye ki nolor ka taru ki dan sekiwei pat ki jat jing penthot ya kamet hadin pa phila yo covid ha karukam kumba phila ban sngot hait kamet ka phat phimla ban trekam ha kumba phiju trekam ha ki por ba phidang khlan ki babun ki breu de tang manga ki bom kwa ban ayu ni vaksin te ki long baki tieng yu ni vaksin te wat bangaruh du tang ampat ai te long syukwa ban klina mat kum jing pe jongi mentang sarkar ka long kum bakapan buat ye ki breu ban ayu ni vaksin te long kam long matrai ngi bangin ong em ongim tre ban ai ni vaksin ka jing tieng jong ki pai ba ban ai vaksin ha ka liang bat ka jing tieng jong ki doktor ha ka ka liang ha bangi i ki nong pang ki ba shitam jur ha po hospital ha ki covid ward ha ki ICU bat ki ba bun ki bala du no ya ka jing em ha bangi i ya ka ni ka wei pat ka liang na ka liang jong ki nong sumar ngi kwa ban ai ka ni ka khubor sha ki tu ki bampat yo amat lani ki bahing basam ki bampat yo i ya ka bajia ya kini ki bayo ya ka jingpang covid ti le si kim pat su thu kat nu ka khata kat nu ka pen sitam ka pen jinjar ka ni ka jingpang kim ngi kwa ban ra ya ka ni ka khubor shaki ba ngim kwa ya ki bikin ya leng ba ya ka bangi la i ha ki ni ki patients ki bangi la sumar ha ki ni ki khat khendiat banai ki ba bun ki hi ki la poi shaka ka thmir ka jing ya ba ki bala du no ya ka jing em ti da ka jing i jong i ya ka ni ngim kwa ban set haladi ya ka bang yo i ngi kwa ba ki pat ba kin ye le kat bala ban kiar ban yo ya ka ni ka jing pang ban kiar ya ka ni ka jing pang hi ka wei ka lat ka long ka ni ka tika ti kamdan hi ka jing penbuat na mangim la hi ban penbuat kanu ka dawai kanu ka operation ka ya leng ba ka ta ka jing menjur jong ki patient ka consent kum ba ki ong ti henrei kum ki doctor hi ki ba kamram ka jongi ka long ban yada ya ki jing em ngin yai kentu man ka sngi hi kat bala ba ki brio kin wan chakmat ban yo e ka ni ka jing yada